Ka umdi basnyam bat penjasliang. Rupa Premium Meghalaya. Khubor phibaro pinampet yaka batisi TV ban ngipiang sabai phi shegi khubor kimat. Ningkon shap ya phasha shegi khubor ngling benta jong ka Jylla. Ka first Shillong International Film Festival bala pelong dak Department of Information and Public Relations. Klapoi shakabakut dak jinga shimenta jugi samla ki national film ber ki samla puli na ki college ber ki university ber Pyrthei ki badan hapo ka Jylla bat napar ka Jylla. Ki riu Pyrthei ki ba ong ba ki dei na ka thamai jong ka maidot ka kur milliam ngam kila penpau ya ka jing sngau khia hador ka jing bam sha kirang ba kur ya ki kur milliam ngam ki ba dei na ka snong nong kri lai lingkon yau yong rasong rang plang thli puryang bat lai kerhong bane shimentalang ha ka dor bar kur kabalalong ha ka arpu pratik Lber arza punriu hamaran pomblang ha ka snong simen. Superintendent of Police jong East Khasi Hills uba Vivix em ula pentip ba hadin bala yo jing ujor nagi babun balang ya ka jing Jylla jong ka kam diemet haki benta ba per jong ka nong ba shilo ha ka arpu pratrik Lber araza punriu ki pulit kilalit men khenra haki babun ki chaka ki pai ba kila ai ka jingero ya ki pulen ki bala shim ya ka ni sinjam ban lit khenra ye ki ni ki thai diemet haki benta jong ka khandailat kumjuru haki benta jong ka IGP ka samla lari kinti nong bet ka ba aku saus nem kerta ber ka ba shong ka basa ha ka snong site sning lat maurong Ribhoi district ka bala ja no nadu ka arpu santrik Lber aza punriu la lap biang ya ka daki bahaya ngasem uba e nong bet ubade umama tra jong ni ka samla ulai thu bala lap biang ya ka ha ka life hope trik Lber aza punriu bat menta kadang don hapadeng jing sha sumar ha Bethany hospital nong po na kalyang jo ki bahaya ngasem kila pentip ba kimpat kwa ban pat ba shapang kani ka jingja ndrei kila penpau pa ka samla kadang don hapadeng ka jing shitom ka director jong ka food and civil supplies ka sarkar Jylla ka Saloni Verma ha ka life hope trik Lber aza punriu kala pentip ba kamdan satya ka jingkerdu bat ka jingduna ki domestic LPG ha ka Jylla namar ba ka sarkar Jylla bat ka sarkar pedeng kila pentikna ba ka gas kandap pahu ye ki nong shong shnong wat ha pedeng ka jing kan an kabrang yai beteng hadu menta ha ka thai West Asia isa meri nong kenri bat iriba janai danglong lalong kinong shimenta ban yora ya ka nam la do ha ka jinga kop shot bat rawai jong gi baduna department ya ka bala tip kum ka disabilities dancing and singing star season 1 bala pelong da ka Meghalaya social programs welfare development organization ha ka apratrik Lber aza punriu kum shibenta ka jingrakhi ya ka jingdap khat khandai snem jong kan kaseng ki noyalam ka Green Tech Foundation ha ka life hope Lber aza punriu kila IT dakador khas ha menteri katnan jmo kai Pyrthei Automotive di shira ban penpau ya ka jing persha halor ka jing IY ya ka jaka ka bahe ndriu ekar bakenthup ya ka daulanong lumpong deng bat ki benta kapung umya shaka Indian Hotels Company Limited na ka benta bante ya ka luxury resort project ki noyalam ka raj nongpo ka bahap hapo ka ilaka nongpo sardarship ha ka arpu pratrik Lber aza punriu kila pendep ya ka shat sajer ka badai ka wei na ka jing shat tenrai ka baju pelong manau snem ha ka wei ka jaka kentang ka balatim kum ulum werto ubadan ha nongpo Ribhoi district tang ha ka shisngi hadun rupu pratli ki yeng kila sha penjelor ha ka arpu pratrik Lber aza punriu ha ka jing ther jong ulap ba ubajur bat na ka jing hap jong upriya ha ki shnong ki bahap hapo ka maukarwat CNRD block bat Ranikor civil subdivision ki bahap hapo ka southwest Khasi Hills district Umedri ka sarkar Jylla ubadei ru ha ka Khubor MLA ka Mairang constituency uba met ba lengdo ha ka arpunyo trik Lber aza punriu ulan no jingerap sanpho hajar tingka shaka St Thomas Higher Secondary School kum shibenta ban krishan ya ki jinglot jingsam haba pelong ya ka annual sports meet jong ka school kanang rimingen achik dol kaladawa ya ka sarkar pedeng ban phat tokit ha ka National Investigation Agency ya ki moski badan habarok we ka rilum garo urang ba shnong ka Nongrim Hills uba banteli elnari ha ka life hope Lber aza punriu ula play pat ba ya ka Sanjeevani pharmacy ka badan ha ka shnong Nongrim Hills marprasha bat ka SBI ATM ka badan hajan jok ka NEC building Shillong
Mentapatnya phashi Khubor nagling ki benta jong kari. Mitrang ba ka Bihar Nitish Kumar ha ka snginengkong ula resign na ka jinglong khot jong ka Legislative Council hadien baula sha jit kum MP Raja Sabha ha ka khat min riu Tarik Lber aja pun riu. Kumach pentip hangni ba Nitish Kumar ula sha jit kum MLA House nam arajan riu terter harus nam araja pusau. Nitish Kumar ula shimti biang kum mitrang ba hau nai wing araja san. Haka jingkala sindat kesan Pyrthei haka Jylla Bihar Nitin Nabin ubadai National President jongka BJP la resign na ka jinglong kum MLA ka Bankipur Assembly Constituency. Karkum ka jingong jong Sanjay Sarogi ubadai State President jongka BJP ha Bihar ya ka Shithi Enokam ladap IT sha ulam phang jongka Yengdor Barthau an ka Jylla. Hagini ki sansnam ki balalit no ka Jylla Manipur Klasaki ya ka jingkiu ha ka jingpenroy ya ki jingtei khamtam ha ka jingpenyaso ya ki lintiral ba ki surong karkum ka kaipot ka bathamai ka bala ai buram ya ka sarkar pedeng na ka banta ki project ki bathamai ka Election Commission of India ka laban penbena ya ka jingpen kerja kam ha ka wat ka ba ya ki officer bat iki pulin ki babat iki kerdan ki barit ha ka Jylla West Bengal namar ka jingdan jong ka election ha ka ni ka Jylla. Kat ba ka election siya ka Yengdor Barthau an jong ka Tamil Nadu kala nangjan ka DMK ka babat yaw lakam sensyar bat ka AIADMK ka basyong hak yang persya kila penmi pat ba ya ki election manifesto ki badap da ka jingkular ki bayade bat ka bhakamian jong ki pat ba nong thep wut kham tam i kinthei ki nong ram bat ki long yeng ki beduna ka yok ka kon ka jing thep kerteng na ka banta ka election siya ka Yengdor Barthau an ha ka Jylla Tamil Nadu kala sedang ha ka snginengkong Kibor penya election kila bu ya ki kendon ki babnia ban pentikina ya ka rukom thep kerteng bahkan long ka berhenti bat ka basai ha Kylleng ki constituency ki pulit jong ka nong ba Delhi kila kem ya wei ubrio ubasaw penyo snem kerta na nong ba mai suru jong ka Jylla Karnataka halor ka jingkno baula pha palat 6000 teli ki email ki ba berngem ban Pyrthei bom ya ka shlam trikam bakongsan kuntup ya ki yeng bishar ki office sarkar bat ki jaka puli ha Kylleng kari Ka Railway Protection Force jong ka North East Frontier Railway kala pencur bha ya ka jing pahara hadin ka jingyo kurup ka padang shen ya ki jing di penbua ki ba shong dor palat iwei point kandai phu lai klur tingka kini paglang Khubor na Kylleng kiri ka Pyrthei President jong ka United States Donald Trump ulo ong ba kwa ban kurup ya ka Dawlandong Khark nang ban yo penyat hi ya ka jing shalan penyang na ka Dawlandong ka bakongsan jong ka Iran President Donald Trump ulo ong ba ka jingete bat ke Iran kala jan urlong bat la ula batai ye ki jing hiar thma bajur jong United States ki ba ulo ong ba kila pentelot bor ye ki shipai bat ki nongelam jong kari Iran bat banwan syakami jingakran President jong United States Donald Trump ulo ong ba ka Cuba kan dei kari kaban sama ye ka jing sha pin khlem da ka ba pin pau ba ka ni kari kala hiar ha ka yo ka kon Ulapan pauru ia ka jingkwa jong ka Washington ban Island ia ka jingshalan umpenyang ka bapensuk ia ka jinglong jingman na ka benta ki briu ki jongka ka jaka penmi ka bahe jong ka Iran ka kondap ka badan hapdeng jong ka Iran kala sha penjulor ban menta kamla menteri kamshu la ong ka International Atomic Energy Agency Wei nong belabar Jylla kari India ula yap ha ka jingthe namding jong ka Iran ha ka jaka pen khuit boarding but sam ha Kuwait ha ka por misstep jong ka skiningkong la pen bena ka sarkar Kuwait kila ongru ba kilan prangut kinong India ki bala yap ha ka jingkan at ka barang ya shakmat ha West Asia Wei shipai na kari Indonesia ula yap hadin baka Israel kala ther daw namding ya ka jaka sa jong ka kunhun shipai ke Indonesia ka basyakri bat ka United Nations Interim Force ha Lebanon ka badon ha ka shnong at shit al-Qisar ha ka benta ka basyathi Wei brio la yap bat kanre mut ki wei pat kala mensaw hadin ba ki shipai jong ka Pakistan kila siat de ki namding bat ki tiar ki baklain bor ye ki jaka sa jong ki brio ha ka Jylla kunar jong kari Afghanistan Lai thuk la pathai Khubor ha ka sngi ningkong ka jiang kan at ha Middle East kala bu jingma ka bakraw ya ka Bangladesh ya ka Pakistan bat Sri Lanka na pedeng kiri jong ka South Asia na marka jingshania jong ki ha ka umpnyang ka bawan ra na bari la ong ka kaipot jong ka S&P Global Ratings Tikitok lang Khubor hakimat matasi Khuble